Hashuwa ban pynlong ïa ka dorbar bah jong ki ri ka pyrthei ha Delhi, kaba la khot ka G20, ka la pynkmen ïa ki baduk kiba kyrduh kiba im ha ki slum area ha Delhi, da kaba pyrkhat ba ka sorkar kan leh ei ei ïa ki ban kyntiew ïa ka rukom im jong ki. Pynban kane ka jingkyrmen jong ki ka long mar khongpong, haba ka sorkar ka la rat naphang ïa ki jaka shong jaka sah jong ki, kaba la pynlong ïa ki ban shu ïam kthang bad ka la long kiba khlem ïing, khlem sem, khlem jaka shong jaka sah. Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok ki parajor sa shisien sha ka Simple Life Story. Ka jingduk bad ka jingkyrduh ka dei kawei na ki jingeh kaba ma ngi ki briew ngi ïakynduh ha ka jingim ba man la ka sngi. Haba ngi long kiba duk, ki bun ki jingshah ibeiñ, ki jingshah ñiewbeiñ, ki jingshah banbeiñ bad ki jingshah shim kabu ba bun jait bun rukom kaba ngim lah ban ñiew ha kane ka video ba lyngkot kum kane. Lada ki baheh spah ki leh bakla lane ki leh tam, ki bor ba halor kim nud ban shim action lane ban leh ei ei. Hynrei lada ngi kiba duk ba kyrduh, ki kup shiliang ki sem shiliang, ngi leh bakla khyndiat, ïa ngi la ñion bad rat beit da ka bor. Ka jingshah rat naphang ki ïing ki sem jong ki rangli ki juki ha Umsawli bad ka jingshah rat ki dukan kiba pli kiba kyndoi jakpoh ha Hynñiewmer, khlem da ailad wat ba kin lum ïa ki mar ki mata jong ki, ki dei ki khyndiat tylli ki nuksa ba ngi lah ban kdew hangne halor ka jingbym map lane leh don bor da kita kiba don ha ka bor bad kiba bat ïa ka synshar ka khadar ha ka jylla. Lada ngi phai sha ka ri India baroh kawei ha kine ki khyndiat bnai ba la leit noh, hashuwa ba kata ka dorbar bah ki ri ka pyrthei kaba ki khot ka G20 kan long ha nongbah Delhi, la ïohi ïa ki jaka shong jaka sah jong ki baduk ba kyrduh, ki rangli ki juki, ki kup shiliang ki sem shiliang, la rat naphang khlem jingisynei ïa ki ïing shiliang ki sem shiliang jong ki. Namar ka sorkar ka kwah ban buhrieh ïa kata ka jingduk jingkyrduh bad ki baduk ba kyrduh ki dei tang ki jinglehrain jong ka sorkar ha khmat ka pyrthei. I Myllung bad i Jaw Ummat ban ïohi ïa ka jingshah lehbeiñ bad shah leh don bor ki para briew bad ki para baduk ha ki bor sorkar bad ha kita kiba don bor kiba ñion naphang ïa ki rangli ki juki hapoh ka jylla bad ha ka ri hi baroh kawei. Shano keiñ ki baduk ba rangli kin phai? La shong ruh jhieh, la ïeng ruh kynduh. Haba wad ïa ki jaka shong jaka sah jong ki, kaba ki la shong la sah hangta bun phew snem, kim map shuh. Ïa ka China la ju tip kum ka ri kaba leh donbor bad synshar donbor ïa la ki jong ki nongshong shnong. Bad ha kine ki khyndiat snem imat ka India ruh ka phai sha kajuh ka thong. Khublei ïa phi ki paralok ki parajor, lada phi sngewtynnat ba ngin wallam shuh shuh ïa ki video kiba sei shabar ïa ki kam leh donbor ka sorkar, ïa ka jingshah leh beiñ bad ka jingshah ban beiñ kiba duk ba rangli. Sngewbha share ïa kane ka video sha ki paralok jong phi. Sngewbha ruh ban like ïa kane ka video kum ka jingai mynsiem ïa ngi, bad kynmaw ban subscribe ïa kane ka channel. Te tad haduh ba ngin ïashem biang ha kawei pat ka video. Khublei shibun.